Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nongyelam ka Khasi Students Union lembat ki nongyelam barim bat ki Jingkhot ka seng menta ka sni kala penlong ya ka jing Pynher Rngiew ya ka Lama ka seng ha ka office traikam ha jayaw hadin ka jing sha thombor ha ki pulit ya ka office ka seng ha ka miet jong ka khat khandai tarik unailar arja Rngiew na kalyang ka seng kala penlong ya ka ni ka jingyelang kum shibenta ban Pynher Rngiew ya ka seng hi bro ka wei bat kaladon ru ka jing duai phirat Halor kani ka benta kaseng hadian ka jingyelang kalapan benaru bahkan sesong jingyelang kerki Lashai kasni ka arpusan terik ban ya perkhat kerpang ya ka shithi kabawan naga Sorkar jela ban ya Kren kimat bat ban pen urlong yaki ka Jingkhot lang jungi mana hapring gini ka budi ka jungi ka si ka jungi bat ki nongilam bareng kata ki nongilam nadu lagi jong ka ba cikidam barokhai ka Jingkhot lang jungi kalong ban Pynher Rngiew ban Pynher daw ya ka silam trikam jong ka seng hadian ba ngilai sakhi ya ka i ka balaja hakam yet khaknai terik te ka Jingkhot mene kalong ba in Pynher Rngiew ba kani ka silam sendur jungi bat kalama jong ka seng kandangi kawe kumba philai i ba ngila pening ka lama nadu na bar na surak nanta hang di ba apa office trikam adien mene mistam ngai po ila thai khabar ba na kalyang ka Sorkar jila ning ba usiam ula khat ya ka jing Kren lam da ban yatai ni santli gi mat jingdawa ka ba ka ki siu ka labu khmat Sorkar jila te nim ha niyo ka official letter mene khapor khat wisting khat arbaje te ka long ka bajanjar bengin khot ing meeting bakarki ya ka si meeting namar pa apo ka sing jungi ngidan ya ka ikinong yalam napo ki district ofer na nungstan na southwest na east jantia ba west jantia ilso kumjo bat nara riwai tin din Halor kani kadaw ba Lashai kasni ngin khot ya jinglang bakarki ya ka si meeting ha ka bangin sim ya karai ha bidi bakani sithi ka ba ka Sorkar ka khot ya ka ki siu sa ka jing Kren